ka election hapo soyong nakaliang jong ka parti bakumjur nakaliang jong ka circle ki rakyat sakmat ya ka jing penkare ba nakaliang jong ka circle ki la dep hai ka kerteng jong kandidat uban mi khmat hadin ka jing khlat no jong mahe SDR ndo kata ya persa jong i ubade uba sensar ndo di menta ka syong sa ka State Election Committee kaban ai no ya ka rai ban declare yo kandidat kan don ka jingelang ante apo soyong hakaba ngin sapan bana pai ba ya kandidat ia kata ngampat nuat ban ong kan kata ne kanum kata tin rei ka syong hi haki pai ba ka tu constituency namar ba kani ka election kadang ka mood jo ka election mo ka ba ki pai ba ka tu por ki laya pen i ya ka jing kersian ya mahe SDR tin rei ka jano umtu te ngimpat la ban ong ya menta tin rei nganget i ba ki pai ba jong ka so yong ki su thu kum no banjit yung nomi khman ki faktor tin rei ka syong hi ha ka jing la jong kandidat bangi set up ba un kum no bu nyat ba tan sai ki pai ba ka konstitusi nakaliang ka jungi ka state ne nakaliang jong ka district ni klem tuklar e halo ka ni ka kam ni e be ha ka jing start jong ka circle bat hadin bangalayo jing tip nakaliang jong ka yeng ka sem nakaliang jong ki kur nakaliang jong ki nongyalam jong ka circle jong ka parti yang tui kila ya rai da ka we ka jing mut ban pha ya ka kerteng jong ni ba sin sha